Ka Bsnl kalabu Henry Arajar arspa Tylli ki 4G tower hai India. Ka Bsnl kala persang ban penyeso ya ka 4G network syaki Thaiñ Nongkyndong jong kari India. Da ka bapinan kam ya ka pisa jong ka Universal Service Obligation Fund. Ka telco kala penbenaru bakater ka bakala penan kam kadai ka bala penkrat lupa na ka benta ka 5G. Ka Bharat Sanchar Nigam Limited Bsnl ka badai ka telekom company ka bala penyai da ka sarkar India kalabu hadu Henry Arajar arspa Tylli ki tower 4G hai India. Ya kanila pentikina da Menteri Telekom Ujoitir Aditya Sindhya dang hai kini kisingi baladap. Ula pentep ru ba ya kini ki tower ladap ban penshna Henry umbaro kini ki tower kilong ki bala pentri kam. Katelko kadang yai peteng ya kajing tumu jongka ban pen orlong ya kathong jongka kata ban bu shilak Tylli ki tower 4G hakari bat laong ba kathong ban don shilak Tylli ki tower insa pendep shwa ubanai jeliu Arajar arpusan. Ya ka teknologi jong ka Bsnl la pendiang da ka kenhun balayalam da ka TCS ka Tata Consultancy Service ka bakan top ya ka Tejas Network bat ka CDOT Center for Development of Telematics. Dangshan haka por jong ka Indian Mobile Congress IMC Arajar arpusaw ka Bsnl kalapen ya ki kato ka ne ki jingshakri bathamai bakalapen mi ikan top ya ka live TV D2D bat kiwe. Kani ka telco bala penyai da ka sarkar kan long ka company telekom ka baningkong ha India bandon ya ka 4G network ka badai na ka PAN India. Hausnam Arajar arhusan ka Bsnl ka laban poi syaka tong jongka kata bandon shilak Tylli ki jaka 4G bat ka jingtrai kam jongka kan sakut tang hangta. Syuk kita long khubor ki ya thu ba ka jingpen mi ya ki shilak Tylli ki tower kadai ka mau jam bat ka kam kandang don kam ban yai peteng ban penyar ban ba ya ka jingtri kam jongka na ka benta ka jing bhai ginong pendon kam. Ha ka jing pen kala kerteng thamai dangshan ka Bsnl kala pelai pai ba ya ka loko bathamai jongka ringkat bat ki hinyo Tylli ki rukom tri kam bathamai. Ki rukom tri kam bathamai bala pen ha ka IMC Arajar arpusaw ki de shibenta na ki hinyo Tylli ki jishakri thamai ki ba ka Bsnl kala pen bena. Ka Bsnl ka shimjing rap na ka Boston Consulting Group ka badan ha US ban penbet ya ki jingtri kam bat ban yo ya ka jingmentoy ka bakharau. Kumban syukdaw hangne ka Bsnl ka bala penyai da ka sarkar jilla kelas tang ya ka 4G network ha ka jilla Meghalaya Naduh ka pratrik u April Arajar kat khandai ha ka jingelang bala long ha umyam telephone exchange. Ya ka Bsnl 4G service ha Meghalaya SSA la plipet ba ada usri PLN Raju ubadai u director ka Nizak Department of Space ka sarkar India hakaching don ringkat lang usri UB Chandra Sikar ITS Chief General Manager ka Bsnl NE1 Telecom Circle Shillong bat ka SMT GG Shabong. Haka press release lapin pau ba ka jishakri jong ka Bsnl 4G ha Meghalaya kan aya ga jingstat jong ka data internet ka bakham he ka bayalam sya ka jingpendan kam ka bakham ba. Kumjuru kalaong ba banyo aya ka jishakri jong ka Bsnl 4G kinong pendan kam Bsnl pala pendan kam lupa ki hapen pen kalai ki sim card jongki syaka 4G sim card habaro ki jaka baka Bsnl ka aya ki jing syakri.